Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Kidikot jong ka Nyotrep Youth Council Mairang Circle. Hapo ka jingiram jong Presiden Usamla McDonald Nongrang. Haka arpuway terik ubna nailar arajar arpuway. Kila hiar banlet jurip ya kilay tili ki surok. Kibadan hakasnong umpdem, hakasnong nongkla, bat hakasnong nongkse. Kibalong kisnong kibadang hap hapo ka Mairang Civil Subdivision. Kani ka jinglet jurip ya kani ka surok kalong hadin baki nongelam snong. Bat ki nongelam jong ka seng HYC ni kini ki snong kila pensngo siya ka circle. Halor ka jingsha e khon swet jong kini ki snong. Hakalyang ka surok kabalong ubudlum hakaroy ka par. Hadin baladet banlet jurip ya barok lai tili ki surok. Usamla McDonald Nongrang haba keren sikilat patai khubor ula penpau ya kijing sngokia halor ka jing mempat shna pendep ya kini ki surok da ki kontraktor. Ako ban ajing kren ya kan ya ka government bab niat ya kan ya surap ka bab lang yang kinong sung tau nakapor bakin day benjit ya kontrak kat kum kontrak namar ba ni kinong sung ni siam ya kajing jenjar nakapor darangi pai sakadiang sakaman ru tang kajing sudah namar ba kum ne kontrak la entah sausnem klem la pendep ya kan ya kesurok wat latang la kilometer kam hanya kesenong jengi markan ya kelenti kayak sadu sanongkla te sanongkla pat kelabiang dari tang steng lenti sat kumba cispa sanpo hiai mitar te kemut kuno kenyla katas nem nganu usnem arajar katnrew kumba ulawan manpan nanga sesnong ya kas sany bang tre ya kan ka surok hanya pusnong jengi hanya pusnong umpdem kabade tang lai kilometer saupo meter de kasem jeng ayu kan ya unya kontrak namara umlaan pendep hadu sausnem sansnem kan batpor ngakan tulang yakini ki seng kiba wanlang hakane ka sni ban petlang yakane ka ekson ka jongi te nakaliang jongpi pide ban pintulem yaki bor ki bahalor nang ba kene ka surok jongi kanang iya nyo sakman mulong sordar ni chem jeng habangi la mi na yeng ban poi ka tabaje ha jeng pang jeng stop nyaki kun kadba ha jeng sni surok ni poi so la dir so por te gari hab chno ba bangin teng ngi dom yo roba chnong ngi dom ngi nong kit kam chnong ba bale kim pe le ka kam ha po chnong po thau kadang ngi gili ka ta ong ngi tip ide gi bor ba halor ide gi kan trak kadang ngi chak khuyum ngi roba chnong ro andre ngi tip ba kadai hok i pe kum ngi gi mau chubu klem kam klem jam dalek kai mengi situ da brak ki kra situ pot umai tim kat ba ya le jom pot terekam duduk re te chem jeng ong ngi teng ngi penuit ban ya kali kawan te ta ka dau phi da kenong phi ba de gi nong pe dem nong isen ele ngi gi nong kon trot te ko mut ni le stom ban pen ong bhalem na mengin yo lam ta ka kalenti basuk ko basan yang liang ka snai stom ni kon ti le ta ani ni jenjar phi khlet sokali tong khu ro e bro dum dam tingin pui chno gi hap coba ban do briu ban gi khul ba kum nga urang ba snong ba de pokasno umtrun klakan tumdum de khilum dam bang de pe lang hakane keju ka snong te ngasu ban ai khuble phi ba nakabenta ka jing sem jing ka jongi yakane ka surang bat ngala smo sem jing isa namar hakabaya kendu hakajing im jing ikum gi bru hendrai ngila sng thu ba ngim la abiang haka pang haka stom haka ya haka im kami u belum jeng kasnong hi ngisung thu baro ba ngisung be sem jing nakabenta ka surang te phi ka surang haka jing sha ladang ambakla na du arhajar we arhajar ar kila sedang menti yakane ka khendo wat hadu kataro ngapet ba kam simla don bentai ban sedang no ban pendap ya takarong lane ban sedang ban beteng biang ya kene jing tre ba hadu katno bakin la ban pendap ya kene surak teng ismo syam jing
lapo siki arposnem rei kalong kumne te hakajing syape ngila yo ban pen kan mau sin haba la don ke jingja hapo jong kan ne ka snong jingi hapo ka dong lumdam hak tu ka sin balaja kumba san ngol aja ka jing sungsi ka jing yam ba jing du no ki men simbreu te hakajing sha la de ban kum kinong mi khmat jungi kila de ban sung thu la ne ban kendit ben reu lem haba kum ke tu ka jingja nama ka jing syam jing jingi ba ngim la ban be kloi syaki hospital tiang asingoban pedam jorgan yakinong mi khmat jungi hapo jungi ne kepor namar ke tu ka jingja ka bejah ka dong lumdam hi kala seprang lut ya bro ka perthai handrai wala ka taru ngila ya tu ka tu ka social media ba ka jing syam jing jungi min ke de ka surak te kat ba hakini ke sngi ki ba mentaru kidon ki breu ki ba pangdang menin man sisngi handrai kidon ki jing stom te haba ngila pasang man be hospital ngila mut benyaknya du ben men la ka jing sakut jong kali ba slap ka benang ni semla ben penpoi kata ka janmit ben poi spo hospital te ngim bersih adu la shai men step da ka jing ya tres tom lem kiro rang ba bangi sala ben penpoi ha ka we step pan spo hospital pe ka jing syam jing jingi kalong ka ba ngila sngu syam jing shadu ta namar nak benta ka ni ka surok ka jingi te namar kata ka ni sngo ba sngo ban ai khuble ya ka HYC ba kalawan jurip lem nak benta ka surok jingi namar kat kene ka jing jenjar ka jingi imat kinong mi khmat jingi kim simla potiaw habangi let mi ki subu kai ngi ki penman kum ka jing ya kai khna ban supen bit tang hapor bangi ya kendu enrei ngindalawan phai imat kim simla don jingmut ban ong ban pendep ya kita ka kamram ka bangin suklem nakal yang ka jingi ka sinong ka tau wat ka taom tang ka surang enrei wat ka umbam umdir ka mjo adu menta kadon ka umkwar po sinong jingi enrei nakasibna ngi yo tong ngiyo ya kita ka umkwar lais ngi henry ya kasibna ngi hab mare skiwa hab mare skitem ka jing jenjar ba ka jing du nong ka jing sngo ka de ka jing du nong ka bakraw ha ka jing im ha ka bide ka sinong jingi te sngo shab jing ba kinong mi khmat jingi kidai ban kan maulem na ka benta ka ni ka sinong jingi ka bangi kendu ka jing adu tata bat hot kine ka fitip ya ka jing sha ya ka blok lane ya ka konsi tuan singi hab sepok ka mairang blong kat ba ya kane ka piludi ngidang hab ya pok ka mesning te ngathrai lada ngi hab hang no ru ngathrai kamdor jing lada kinong mi khmat jungi ki yo bat ki yo sngelem ya ka jing jenjar ka jingi ngan sene akine ki HYC ba kumno kin persngelem ya kinong mi khmat ki ban de ban pej ban jingo haka snong bat haka dong ka jungi te nangalanga presiden HYC nongkla unit te ngapen pa ba ngamdon i chu bangan kran te kumba ila kran i rong ba snong te nangalang i HYC nongkla unit te ngipen nang pen kre ya ka jing tho ban pha chawi i PWD hato kala don em ya kane ka surok kala don em ya kane ka scheme bat ni sem jing jar hadu ka ta ngi nong chong snong ong bat unong mi khmat udai ban mi sakmat udai ban mi sakmat ban penyo ban pen ladak la don cha ta ka scheme ade ben trei wut sakmat kwa ban pen bahai kene ka surok mentala bun snam andai ngim yo satya kane ka surok ka sa ha ka jing ba ka jing janjar na ka banta jingi ki pai ba nong snong ki badan ha kene ki dong ki thain kumba philawan menta phi lai la ki jong ki khman ba ka jingking lasang bandu ka surok laitena ya kransu ba kalalong ka jing ka bakraw hado kata-kata ha kalai kawan na ka banta jungi ki basyong masa ha kane ki silyang kri silyang mtro te nakalian junga kumunong pei ya kane ka sinong katha kum sordar sinong nakwa ba nangne sakhaman nakajingarap jong phi ki presiden jong ka HYC bahap apo mairang circle rengkat pakai jing trailang jong ki nong alam jong ka HYC ke badan hasnon jongi bangin la ban kumno ban warna ke jing bha bat ke jing suk na ka banta kane ke snong ka thau ka dong ka thain jongi ha ka bede bat ka linti ka singkin ka surak ka kawan bangin yo ekta ka jing suk omde bangin ya ka jing ser ke jing ting namar ba ka surak sisa kala jot ka jing king ro kala sang bandu bat kum ta ter
te ngasoban ai ke jing kublai ya ki press bat media ki bawan mentak sngi na jik ha ke jing tip jonga kene ke ladai kesen ke balai ba ki lawan ban jurip ya kene ka surak jongi ki lawan ka por te kublai shibun ya phi baro ki president secretary ki bawan na po mairang circle bat ya phiru ki para member jong ka HYC ki badan hak ne kesnong ka thau jongi ai kublai sibun ya i presiden jongi i bawan na po mairang ban ya hir ban jurip ya kene ka surak bat yo i da lagi jong khmat magajing jot jokane ka surak jongi kalalong sebapalan mentangi kwa ban kerpat nakaliang jongi ki member jong ka HWC na po nong sa unit bat kumju ro na mairang circle ni kwa ba ka sarkar hi bakan pek bakan khmi lam kane ka jing jenjar jongi ka jing sosat jongi ni ki basong basa skine ki jaka hadu bamlong su ban yak ki kalirit ro tetang kapor ba tang bastom la jan sa ba la jan so ki bajan dukut mensim halti ro nyihap ban nyanyat nyihap ban ya ra di kali ban ya pois kita ki jaka sumar kajing jinjar jongi hangne hapo snong jongi bat ki kumju ru ki ba yak ne kane ka surong bun ba ki snong ne lai tli so tli snong ki don ki ba mat lut kumju kumbamat mangi ya kane kajing jinjar dan kaliang jongi ni kerpan ba ka sarkar bahkan pai khmat lem sakini ki nong kendong jongi ki ba lajot bala pei plat ya kane ka surok ba mlong su tang ban yak ki kalirit ro bat ka sarkar kan sa ngakermen scam kan sa pei sakmi lem kan sa sangap lem ya ki jing kerpat jongi nakaliang jong ka HYC unit nongse ban mairang circle ni lawan lo mairang ban dei ban jurip kaling ki jaka ilai tli ki jaka wei kalong apo pedam pi mene ka ban nakaliang wei ni kon doktor ba yo yak tu ki jaka ban bentrai na la pen sange no ya kam tang sting por la saus nam tam ai ti kalong ai ba nyimla ban pediang na kadang jongi kom ka HYC mairang circle kiba kedop ya kini ki unit kiba don ha kini ka sidang kri bro kawai bat sawai ru langtong ilai support nong kla kanong kla ka kawai ni ki jaka kiba le se ni vi i ni jong khmat press media ba ka jing sneu jong ga surok nong kla na nong kla hapo ni po lumdam ni po jingking dam kelas news po palat te nang lang jongi ni sungo ban penremjur haka bidei bagani ka jing le jong kanika sarkar ka menta bat kham tam ru menta phi hang ne ni wapoi hang ne po nong se ka bade ka wei ni ki snong pi piniso bat ka wei pat ka wei mo ka wei ka district ka wei ka district te na semua bagani ka jingking hang ne yan kidon artali jingking kuwi ke jingking nar kabala sna lalu snam kana ispa kana pinreung bakla makani le se dang de deng sport bala sneu ha du rata ba ka di ke jing sneu jong ni surok ba ka jing sneu jong ni ga jingking kadai ke jingwan jong ni ke lilut kiba serkai man la ka miet ha ka ni ka dong ma ka thain jong ka snong ong se teng sngoban kentu ya kibor ki bahalor ba smubha bagin le no maror ban marmat no lem kumta nagalang jongi ngiru ngila la blakre kumnu bangin habu da kot jingtho sya kibor bahalor hakbai dei bat kani kana surok napo pathalandan tu umtrau bangin salai bin kendu wasu civil ban penjerino dak section 144 lani spa sama waknang ba kini kitrok wakit palat ya knai ton kimna su ban ya ini ban ngai tiru ban pai nagalang snong ba ke unit ju jongi kata ka de jing maham ngajongi bat kawairu ka ba a kuma phi mene hapo umpedam ni ba krup bala pensange ya kam tang sting por habi de begitu por te nagalang jongi ngidawa na ka police department ba tingba ke PMGSY ba pidei ban kerpat no yo kon doktor ba dei ban marmat no burwat yang ni kam man subu kai ti ma hang tu po rut surok na sngo kolong kai nong hi yo kon doktor te ni kintu ya ki officer be per
kyo page lingba ke department temani fi sakawai ru ngidang keren ba solar jongka nongkla hakabi dei ba kini ke skim samom ke GGM mo yang adu mentaru kimparong apa akan ika les jong ki snong nong kendang tinang jong ngi kentu bat ngin salai ru ben kendo ya ki department prepare nang ni sakmat hakabi dei kumnu ban kentu ban le no kam stat hawi dei bini kam